Ka Ri Bhoi District ka la sei bun tylli ki kynhun sports club kiban ïakhun shabar jylla bad don ruh kiba la mihkhmat shaduh kiwei ki ri ha ki kam lehkai football kaba mynta ka taïew. Sa kawei ka kynhun ki khynnah shynrang hapoh 15 snem ka rta kan sa mih na ka jylla ban ïakhun ha ka Subroto Cup 2025 kaban long ha ka jylla Bangalore. Katei ka kynhun ka dei na ka Mawtneng Upper Primary and Secondary School Under 15 Boys kaba la pynkhreh ban mih ha ka 31 tarik Nailar 2025 sha ka lympung ïakhun ha Bangalore. Hadien ba la ïoh ïa ka jingjop kum ka lahduh kaba la long ha nongbah Shillong. Shuwa kata ka la don ka jingïalang lyngkot dang ha ka taïew ba la lah, kaba la pynlong da ki nongpynïaid jong ka skul ha ryngkat ka dorbar shnong, kaba kane ka jingïalang ka long na ka bynta ban kitbok kitrwiang bad ban ai ïa ka jingkyrkhu kyrdoh ha shuwa ba kin leit ban ïakhun sha Bangalore. Ha kaba la shim bynta da u MLA ka Mawhati, u Bah Charles Marngar, uba la kyrshan katba lah da ka song pisa sha katei ka kynhun kum ka lad ka lynti ba kin ïoh pyndonkam ha kiba bun ki liang. Ha kaba la sakhi lang da ka jingdon u MDC ka Umroi, u Bah Isynei Hing, ki nongïalam jong ka KSU Northern Khasi Hills District, kaba la wan mihkhmat da u Bah Johnny Nongrum, Sports Secretary lem bad ki dkhot, kaba la ai jingïarap ruh da ka song pisa kum ka jingkyrshan ïa ka kynhun. Bad katei ka kynhun ka la ïoh ruh ïa ka lad jingïarap pisa lyngba kawei ka sports club ba la lam khmat da u Bah Bandari Ryntathiang, uba la aiti ha katei kajuh ka sngi. Bad kumjuh ki nongïalam balang kiba la pynlong da ka jingduwai kyrkhu kaba kyrpang. Ban pynkynmaw hangne ki khynnah rit don sap ha ki kam lehkai bol kiba la mih shakhmat ki kynthup ïa ka Nongjri Presbyterian Secondary School Girls Under 17, kaba la leit mihkhmat shaduh nongbah Delhi dang shen bad kumjuh ruh ka Mynken Christian Secondary School, kaba la leit ïuh kjat shaduh ri France, kaba la tip kum ka Indo-French Football Tournament, kiba la long ka nuksa babha tam bad rah ïa ka burom khamtam ïa ki shlem ba ki wan ka district bad ka jylla hi baroh kawei. Ruh ne Bah Charles Sidon. Leit rung ha kamra khreh jong ki khynnah ki jong ngi ruh ïa khublei, ïa kdup, ïa ïeit bad kine ki players jong ngi masa. Ïa kita kiei kiei baroh nga ïehnoh ha i ba in kren. Te khyndiat kum ka jinglamphrang ka jong nga. Balei ha jingshisha ngi khot artylli ki constituency na ki nongïalam ar jong ki artylli constituency. Balei ka long kumta, ka daw ka long ba na constituency jong i Bah ka leit ka Nongjri. Bad na constituency jong MLA ba don burom jong ngi, da sakhiat bha la mare ngi leit ma ngi. Te sniew, da ban bad, sorry. Te tang namar ba ki don ki program kiba im lah ban lait mynne don ryngkat bad ngi, im shym la lah ban poi kane ka sngi. Nga la ïoh ruh ka jingtip, la phone ïa kiwei na ki nonghikai jong ngi, phi ong ba i sngew sahnud ïa kane ka sngi ban ïoh ban don ryngkat. Hynrei la kular ban wan ha kawei pat ka sngi, nga shuwa ba kine ki khynnah ki jong ngi kin mih nangne ban leit sha Bangalore, la kular ban wan ha kawei pat ka sngi. Mihngi Sport Association ka RBMSA kaba dang shu ïoh NOC shen nang ha ki bnai ba la dep. Te ngi la synñiang ïa kane ka pisa na ka liang ki nongkitkam. Baroh ki nongkitkam jong ka Ri Bhoi Mihngi Sport Association ngi la synñiang ïa kane ka pisa ban ai ïa phi ka dei tang ka bai shyngkum. Mo, bai shyngkum, kitbok kitrwiang. Blei un don ryngkat bad phi, phin ïalehkai bha sha Bangalore ban poi sha ka thong. Wat sngew marwei, phi leit shatei da ka jingtip lang ka jong ngi baroh. Baroh kwah ban wan mynta ka sngi ban ïadon bynta bad phi. Tang ba kim ïalait, mo, ki don ba ïap briew, don ba trei shnong, don la la jingkam. Hynrei baroh ki tip bad ki kwah ruh ban ïohi ïa ki under 15 player football jong ka skul Mawtneng. Mo, baroh ki kwah ban ïohi ïa phi. Bad na ka liang ka KSU hi, naduh mynshuwa bad haduh mynta bad barabor, kan ïai kyntiew beit ïa ki khynnah samla khamtam jong ka jaitbynriew jong ngi. Bad itynnad bha ban ïohi ïa phi ki khynnah mynta ba phi don ha kane ka sports. Ngan shu ïathuh ïa phi ba mynta nga don beit shane sha Shillong. Nga i pynlut bha bad syier bha ruh ba ki khynnah baroh bun ki la map ha u drugs. Nga wan hangne nga i ïa phi ka wan biang kata ka jingkyrmen ba yn duna bad yn lait ki khynnah na une u jingdih uba sniew. Bad sngewlyngngoh ruh ba mynta ki por ba la hap ban ong ïa ki khynnah ba dih noh da ka khor bad dih u drugs. Haduh kata la poi ka por ban ïakren mo long shatei shasot. Kumba la ïathuh da i babu mynne ba phi dei kita ki grassroot bad kane ka dei ka bynta ba phin pynbeit ïa kata ka jingim lade lyngba ki jingjied jong phi. Bad nga sngewkwah ban ong ïa phi ba ngi dei ban long ba bishni khyndiat. Hynrei ka jingbishni ka don ar jait, kata ka dei negative bad positive. Negative ka mut phi shu buh phi lehkai ne mano mano ba lehkai phi pynngop noh da kaba ong nai leh ne ym long, phi pynduh mynsiem. Hynrei positive pat ka long ba lada utei ne kitei ki lah, nga ruh nga lah, ngi ruh ngin lah. Hynrei ha ka jingïaleh ka don beit ka jingjop ka jingrem. Nga naduh duh sngi kine ki Mawtneng dep ma phi, ïa daw ha ki sngi ïong nga. Ïa daw ha ki. Te shisha hi, jop phi napoh district, poi phi ha state. Poi phi ha state. Ha Polo hatei naduh thaw sah phi wan nga ïa chem ïa phi. Kyrkhu kyrdoh nga phi bad haduh ba sngi ba ïalehkai phi hapoh Polo. Ïa em lang ïa i tu. Te ai ka jingkyrkhu kyrdoh bad ong nga tu paralok ba ïa chem lang ïa daw spi kine Mawtneng ong nga. Ong ïa daw ki spi kine. Te spi mo ïa ong kitu ki lok. Te dei shisha. Te sngewkmen nga ba phi poi phi haduh kane ka kyrdan. Mo, te sa shisien ngan ong biang big congratulations na ka bynta jong phi ki players baroh khoit bad na ka bynta ki coach, ki team manager, ki official jong ka skul hi baroh kawei. Te ba i ka skul Nongchri na da bi lehkai i lai sien hapoh Delhi. Mynta shi sngi, o mynta kawei ka sngi jop i 5 la 0. Mynta shi sngi jop i 3 la 0. Te mynta 12 la 0 jop i. Te la poi quarter i la step i lehkai. Te kynmaw lem ha ki jingduwai mo ba ka team jong i ka under 17 girls lah ka ban poi sha ka final bad kyrmen i, ka em ka jingkyrmen ba sa shisien ka skul Nongjri ruh kan wanrah biang ïa ka burom. Long ba long ban shem snem ka under 15 i ïoh ïa ka champion, i long champion. Tang i wanrah ïa ka burom ym tang ïa ka skul, hynrei ïa ka district bad ïa ka jylla baroh kawei. Te ka jingwan jong nga mynta ka sngi ban ïakynduh bad phi, to dei da ka constituency mo, dei da ka constituency tang ba haba long nongmihkhmat hapoh Ri Bhoi te hap long lang ïa i baroh kawei ka Ri Bhoi. Kata ka dei ka spirit kaba em nga. Kino kino ki kam la ïa kiwei kiwei ki kam kiba rit kiba ria, hynrei na ka bynta ka burom jong ka them Ri Bhoi hi baroh kawei, nga ju ïehnoh nga. Pan map nga ïa Bah Heh sa tu sngi ba wan ki napoh Shillong ban pynskhem ïa kane ka sports namar ba em ka program nga la ar nga ban kian, hynrei la khot ïa nga ban ïa em lang tu sngi. Te ngam ju kham pep ha ki program khamtam eh kiba dei na ka bynta ka them Ri Bhoi kaba ïeit ka jong ngi. Te phi mynta kumba ong mynne, phim dei shuh tang jong ka skul Mawtneng ba phi mihkhmat. Mihkhmat na ka bynta ka skul, na ka bynta ka district bad na ka bynta ka jylla hi baroh kawei. Te nga sngewsarong haduh katta katta bad nga sngewkmen ïa ka jingïadon lang bad phi ha kane ka sngi. Te ka jingpoi jong phi shaduh kane ka kyrdan kam dei ruh tang ka jinglah jong ki coach, jong ki players. Ka don kaei kaei nga sngewthuh ma nga. Don kaei kaei kaba pynlong ïa phi ba phin poi. Bad kata ka dei ka teamwork. Em ka teamwork te. Em ka teamwork. Naduh ki nongïalam shnong. Ha katu ka sngi ba lehkai baroh ïa wan phi. I Nongchri tu na, por ba lehkai Nongchri sawa ka sur na Mawtneng. Kumta ruh. Te ïohi nga ba ka don ka teamwork ha phi. Naduh ka shnong, naduh ki sports club, naduh ka balang ïa em lang phi. Ha? Ka skul bad kiwei kiwei ruh kiba ïakyrshan lem bad phi. Te ka don kawei ka jingong ba ong kumne. Talent win game. Teamwork win champion. Ka sap kaba phi don ka lah phin jop ïa phi tang kawei ka game. Hynrei ka jingïatreilang phin sa long champion.